Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka sor Jowai, West Jaintia Hills District ruh ka la ïashim bynta shitrhem ha ka jingrakhe ïa ka sngi laitluid kaba 74 jong ka ri. Ïa ka Independence Day Celebration la pynlong ha Jerusalem Playground, Chutwakhu, ha kaba tang khyndiat ngut ki heh sorkar kumjuh katto katne ki nongtrei sorkar ki la ïadon lang na ka daw ka jingïada na ka jingpur jong ka khlam coronavirus. U Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District, u Ma Garod LSN Dykes, u la pynher ïa ka lama lairong bad salam donburom ryngkat ka jingrwai ïeit ri lane ka National Anthem. Namar ba la khang ïa ki paidbah ban ïadon bynta ha kane ka sngi, ka 15 tarik u Nailar 2020, ha madan Jerusalem, ka sorkar ka la pyni paidbah ïa ka jingrakhe lyngba ki cable network bad kumjuh ki rynsan jong ki social media. Celebrate our 47th celebration of Independence Day. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga. Vindhya Himachal Yamuna Ganga, Ujjal Jaladhi Taranga. Tava Shubh Naame Jage, Tava Shubh Ashish Mange, Gaye Tava Jaya Gatha. Jana Gana Mangala Dayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Jaya He, Jaya He, Jaya He. Jaya, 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 Jaya He. Shriman, Independence Day Parade पर एक parade commander, एक platoon commander और एक कंटिंजेंट आपके सम्मान के लिए हाजिर है, श्रीमान। Parade! Vishram! Ki hok daw Nehru bad kiwei kiwei ba la ai jingïeit ïa ka ri synshar paidbah kaba heh tam ha ka pyrthei. Ngi sngew sawdong ïa ka jingnoh synñiang jong ka National ka jylla kum ki Ros Singh, ki Nangbah bad Tapan Sangma ba la aiti ïa lade ban pynlaitluid ïa ngi. Mynta ka ri jong ngi ka la laitluid namar ka jinglen lade jong ki. Kumta haba ngi kynmaw ïa ka National jong ngi, to ngin pynrung ka dohnud jong ngi ïa ka mynsiem ban shakri ïa la ka jylla bad ka ri. Ka dei ka mynsiem jong ka jingaiti ïa lade kaba ngi donkam ha kine ki sngi ba ngi hap ban mad ïa ka jingtynjuh kaba khraw ha ka jingwan ka khlam Covid-19. Ki don bun ki jingeh ki jinghap ban mad da kane ka khlam. Hynrei ka sorkar kam shym shong kti kti. Ka jylla kaba step ban shim ïa ki lad ki lynti bad ka dei kawei na kiba nyngkong ha ka ri ban treikam ïa ki lad ïa kita naduh u bnai Lber 2020. La pynlong ïa ka Covid-19 Awareness Day ha ka 11 tarik Lber shuwa ban pynjari ïa ka Jana Curfew ha ka ri baroh kawei ha ka 12 tarik Lber. Ka jylla ka wanrah ïa ka Problem Driven Interactive Model Approach, PDIA, ba pynshlur ïa ka jingbynta jong baroh ban wad ki lad lynti ban teh lakam ïa ka khlam. Kane ka jingai por treikam ïa baroh la long kawei na ki dawa ka pynsngewbha ïa ka jingsaphriang khñiang shaphang COVID-19 ha kaba kat haduh u bnai Nailar shi tarik 2020, ka jingdon kaba ïoh ïa u COVID-19 ha Khlieh kaba long bnah tam ha ka jingdon bad ki ri baroh kawei. Kum shi bynta na katei ka model, ngi la wanrah lai tylli ki lad ïada bad ki jingshim lad. Ka jingpeit ïa ki jaka ba don jingpang bad ban pynkut ïa u kynjri jingsaphriang jingpang. Pynkhlaiñ ïa ki jaka sumar pang ban sumar ïa ka pang COVID-19. Pynkhlaiñ bad pynsngewthuh paidbah bad ki nongshong shnong ha ka jylla. Ban jop ha ka jingïaleh pyrshah ïa ka khlam kaba kum kane ka long pyndonkam tam bad pynkhlaiñ ïa ki bor shnong. Ha kane ka bynta ngi la pyndonkam ïa ki bor bniah shnong ban pynïaid pynsngewthuh paidbah ban teh lakam ïa u COVID-19. La ai jinghikai ïa ki nongtrei kiba khmat eh kum ki ANM, ki Anganwadi, ASHA, Self Help Group, ki rangbah shnong, ki nongïalam niam bad ki riew khmat ha ki shnong bad ki seng ban peit bad wad ïa kiba don ki dak jingshitom bad kumno ban leh haba don ba pang. La buh ïa ki Community Quarantine Center bad la thung ïa ki COVID-19 Management Committee ha kawei pa kawei ka shnong ha kylleng ka jylla. Haduh mynta ka jylla ka la don 7000 tylli ki Community COVID Management Committee ha kylleng ka district. Ka lad kaba kham pher kaba la khot ka Behavioral Change Management Committee la thung ha man ki shnong ban pynkhlaiñ iwei pa iwei ki nongshong shnong ha kaba ïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang, da kaba kham pyrkhat ïa ki briew ba tymmen bad ki briew ba don stui pat ki jingpang. Nalor ki lad jingsumar ba ka sorkar ka la shim kaba ïaleh pyrshah ïa ka khlam, sorkar la ai jingïarap sha ki nongshong shnong kiba mad ki jingeh ka jylla, kiba don ha ka jylla bad kiba sahkut shabar jylla namar ka lockdown. Ïa ki nongmeghalaya ki don shabar jylla la thep 3000 tyngka bad ha ki bank account jong ki. 10,300 ngut ki briew sahkut shabar jylla hapoh ka Chief Minister's Special Grant. Ka sorkar Meghalaya ka pynbiang ruh ïa ki provision kit ïa ki wan thaiñ nabar jylla ha ka por ki hap ban kyrpang ïa lade 14 sngi. Ban pynshlur ïa ki shnong ban ïaleh pyrshah ïa ka khlam COVID-19, la ai jingïarap pisa 10,000 sha kawei pa kawei community quarantine center kaba treikam. La pyllait baroh 148.90 lak sha ki community quarantine center kat haduh 14 tarik Naitung 2020. Ka sorkar pynpaw ka jingsngewkhuh sngewnguh ïa kiba bun ki seng bad ki riew shimet kiba la wan shakhmat ban noh synñiang sha ka Chief Minister's Relief Fund. Hapoh ka Chief Minister's Relief Fund la pyndonkam 4.50 klur ban thied ïa ki 25 tylli ki COVID-19 108 ambulance. Sa 95.55 lak la pyndonkam ban thied 20 tylli ki eco ambulance. Baroh 45 tylli ki ambulance la aiti sha ka Health and Family Welfare Department ban pyndonkam ha kane ka por ba ka don ka khlam COVID-19.